um sngew ei ei ruh em. O, ka la don kawei ka video kaba la pyni ïa nga, la phah ïa nga ba u MLA barim jong ka Sohiong u ong kumno, thad madan u Bah Samlin ïa u Bah Ardent ha kata ka video. Adi nga peit nga ong balei thad to Bah Samlin ïa nga. Nga leh aïu nga ha Sohiong ma? Nga leh aïu, nga leh tuh aïu? Nga peit kata ka video nga ong nga leh tuh aïu hapoh Sohiong ma? Nga leh kam kai aïu hapoh Sohiong, ni u thad ïa nga kane kane. Nga peit. Ko ha ki paidbah, nga don kawei ka khana ban ïathuh, phi sngap bha. Ïa kane ka khana ngam pat ïathuh hangno hangno ruh, hynrei ngan ïathuh hapdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta. U la don uwei u myrsiang. Bad ha ka jingmut, u mut ïa ka shyieng sahkut ha ryndang. Bad ynda la sahkut hangne ha ryndang, la sngew jynjar, la wad nongsumar, la tah dawai ym jem, la sop da ka snieh khla ym jem, la kat baleh ym jem, la wad nongïarap, la sdang rai khoh ita i myrsiang. Don kiba ong ei ngi. Don iwei ba lah ban ïarap, ngan wan ïalam ïa phi. Khie leit da pynbna ruh, lada don mano mano ba lah ban sei ïa kane ka shyieng na ka ryndang ka jong nga, ngan da ai da ka buskit kaba rim bha, mut ngan ai pynam kaba heh bha. O, la wan ïalam uta uwei paralok da ka thri. Ka thri ba ong balei, hangno ta, ang ita ka shyntur, la ang ita uta u myrsiang, kata ka thri ba suk ïa ka thri ba ka la sei ïa kata ka shyieng. Bad ynda la dep ita i myrsiang i la rkhie, la sngewpyngngad, la lait ka shyieng, la dih, la dih um, i la bam jingbam. Bad kata ka thri ka ong, haba la dep kine baroh, te am noh ka buskit ka jong nga. Ita i myrsiang i ong kumno? Kumno pyrta ïa ka buskit, lada nga ktah ïa ka khlieh jong pha, pha ïap. Bad phi kata ka thri hap ïa thaw pli. Kaei ka jingsneng kaba ngi ïoh nangta? Ka jingsneng kaba ki batai ka long kumne. U haram, u khlem rang, ïa ba la leh bha ïa ngi. Nga la rung lut ïa kane ka lad ïa ka shnong Sohiong. Jia aïu ha u snem 2014. Mynba nga dang long u Chief Executive Member jong ka District Council, la don arngut ki samla rangbah nangne napoh Sohiong. Bad uwei na kita u dei u MLA barim jong phi. Ki la wan ban ïakynduh ïa nga hapoh District Council. Ki la wan ban ïakynduh ïa nga hapoh ïing. Ki la wan ban ïathuh ïa ka jinglong ka jingman jong kata ka Sohiong constituency. Ba uta u MLA uba pynïar kput, uba pynpait ïa ki shnong ki thaw, uba leh sat. Te la sngewsih. O, hateng hateng ki da jah ummat ruh ha ka jingkmen. O, ong kumno. Kum sha kane ka dong ka thaiñ baroh kawei, nga la pynshai ïa ki paidbah ba kin dei ban tip ïa la ka jong ka bor. Nga la pynshai ïa ki paidbah ba kin dei ban tieng. O, nga ïai, bad ka la poi ka por ba ka wan kato ka election MDC. O, nga la ai jingmut ïa u ba un sangeh noh na kata ka kam sorkar ba u trei kum u maharal. Un leh ïa uto ka maharal jong phi, resign noh, phin ïakhun ïa ka MDC, phin jop. La jop shisha ka MDC. Bad nangta wan sa ka MLA 2018, ngi la trei shitom, nga la rem noh ïa lade, u la jop. Hynrei ynda la dep jop, ynda la sdang ba ngin ïakren ïa ki kam ki jam kum u president jong ka party, ba la em, peit, ngim lah ban shim mareh ban pynstet kata ka mareh thaw sorkar, kynmaw ïa ka nongrim kaba ngi la kren sha u paidbah. O, mih pynban da ka kyntien na uta, ngi la sngap lei shu mynrem. Hato ka dei kata paidbah kaba ki nong Sohiong ki sngewtynnat ban ïohsngew? Namar kata ka daw ko ki paidbah, nga hikai ïa phi ha kane ka por, kam long kaba dei. Lada dei shisha ba kum ki nongïalam ngi bakla ban ïalam, ka dei hok ban ong em Bah Ardent, wat lada phi la pynjop, phi la trei shitom ha nga, hynrei kane ka lynti kaba phi ïalam ka bakla em, ngam lah ban pdiang. Hynrei ngi ong ka nongrim te, ngi la leit te sha u paidbah ha kato ka por, ngi la ong te u paidbah ba ngin wanrah noh ïa ka sorkar seng riewlum. Na kata ka daw ngi la ïateh lok hapdeng ka HSPDP bad ka UDP, namar ngi buh ïa kata ka thong ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri ka jong ngi, da kaba ngi ïoh noh ïa ka sorkar ka bym don Congress, ka bym don BJP. O, ngi la thait shisha te kine ki sorkar ri thong, ngi ong ngin wanrah noh da ka jingsngur mynsiem, ngi la trei shitom. O, hooid, sniewbok nga la rem, kam dei ka jingsniewbok nga la ban ong, namar ka dei ka jingpynïaid jong U Blei ba kan mih pat ka Voice of the People Party. Nga la rem, nga la rem, nga la rem. Kumno ngin shu leit trei mynta bad ka BJP? Katto pat ba ong nga kum u president jong ka party, lada ngi kynduh ïa ki briew, kin ong ïa area Bah Ardent. Por election phi kren kumno, mynta tang dep election phi la leit trei bad ka BJP. Ngam kwah ban pynlong re em, khlem sngap, namar balei ban sngap sha u Mynrem? U Mynrem um sah Mynrem sah, mynta u dei u Mynjop pat. Amen. Namar kata ka daw ko ki paidbah, nga kwah ba ngi ngin sngewthuh. Kine mynta, lada phim sngewnguh ngam sngew ei. Sa ka tler ka ktien ka thylliej, sa ka thaw nang, sa ka thok, sa ka leit pynshukor ïa u paidbah. Ko ki paidbah, namar kata nga sngew ba nga dei ban kren ïa kane, nga don hok ban kren ïa kane ka mat ha kane ka kynti kaba mynta, ïa kiba kum kine ki jait briew kiba nud ban tler ïa uta u thylliej, ïa kita ki nongïalam kiba la btin lynti ïa ki, ko ki paidbah. Ngi kwah ban hikai ïa ka jait briew ba kan long ha kata ka rukom. Ngi kwah namar kata ka daw ban ong em, ngi mih sha ka Voice of the People Party halor ka nongrim kaba skhem, ngin ym ïapeiñ bad ka nongrim kaba skhem, ngim kwah ban shu pynbit.